because I don't know, because we have this variety of pea, which is fiberless, the Cherrapunji, we call it the Cherrapunji pea. Why can't that be in the PPVFRA? Because it has been conserved and been multiplied in Megaland for, I think, the last, 100 years? Then we have this, the cabbages that are being grown, the local cabbages that are being grown in Mokria, which maybe have been introduced many, many years back. I don't know whether it qualifies, but it has been constantly propagated, conserved, grown, and sold between farmers for the last, I remember, as long as I could, as long as I've been in service. These are things that we can do. So what I'd like to do is maybe explain a little bit in Khasi also. Kanika kumala aumentan kamtam ya kajing ai jing mod bat kajing pratlanti jing Dr. Mohanty kamtam ya kini ki center ki kiwi ki menta ka East Garo Hills ki nang persang shwa bat ka West Gentil so na kamlawikan bakindan kini ki nong ki jaka ki ban hikai ye kini ki khna samla jungi kono ban seng laga jong ka kam daga bopdon kam ya ke iwa kamariang sodong kalai kalaban dei habun ki kam la daga dei ha kam bale processing ban penmi jingbam lani ban le ban penyai ke business ban lum ye ki marep ban chalan ye ki bon jat ki kam ki balawan mi ndei tang ke baong ba ngin sna jing sna ndei kidon ki kweru ban san penyang oh ban le kini ki sentiu le se ki sentiu ki bon kini ki sentiu khlau ki ba pen rukhang ye ki ban sna ki kinja jing ai som ha ki yatho ane ha ki kam yatho ane ki lap ki bai present ki brio ki bon chat ki kam bala ban le Noi ngana ong ya I Dr. Mohanty ong ban ngaleng ka commission kadon na ong ro na I Dr. Mohanty kalong ba shaben poi sa katangi don kam ban hikai mangila ngala aju hikai ikini khna ki one training apo kanika mamiti bodon ha try step ba ki khna samla ki ba kwa un seng la ka jong ka ban ngi ju ai training borobor iki ban ngi ba apor bi sedang kebun kecing yarap kebun kecing kersan Nenda kalapoi kapor bagi hap penhe lana penki ya chu sakhmat. Kibon gizing e kibodan. Kam tam bo pisang la kajonga kamle. Kibon gizing e. But hang tu kabokong san kalong mengidon kam man dan kinong hikai. Kibatip bagi bai kibala banyalam nanti. Panata kadao nakaleng ka commission ong ba ya ka kiwi ke ngikloi ban long kenjat training ban hikai shwa ya ki scientist jung ki wike kum no ban hikai ki brio ban le business namar kam dei tang kam ye de thiet kadon ka chingkhen kadon kam ga jing sung thuru kum no ban punon kam ya ka pisa kadai kam ga jing sung thuru kum no ba utu uma jong phi kanu ka yo Kumno one poisa ka tu kayo, ki kendon kebadan kam. Lesi menta pishna jing ke umso lan pishna jing sna kono ka jing lesi pi ukrai. Ki kendon ba ka an kedon kam, ya pi wa pin la bande se kiyo ki ba kham. Kawai kayo kalong ka kala ande kayo hasnong. Kawai kayo kala ande ki nong ba ki ba kham he. Rikedon kiyo ba ki ba he shu. Kibadara pila man kot si kitu ki yo kamot ka ade ka jing yo nong ka ba kra. Tenrei ban poi si kitu don kam ka jing hikai ka ba kerpang. Bat kani ka jing hikai ka wan la ban hikai. Tambak banungkong ka don ngi don kam ban hikai shwaya ginong hikai. Kata ka dei bang ong ngatrua yo Dr. Mohanty ba kini ki wiki artli na bor ka ki wiki. Dr. Mohanty, we can have the train for all the KVKs if you want. Namun tak berkai KVKs. Tekani kadai ke banga ngatrua, but kapaar pada hapon ni crunch pang kani kat pang mo mentakasi kani kat PPB FRA. Kalong ba kani ka state jungi. Oh, kinong kandang jungi ki pon jat ki jat jing to.
But kibon kiki mentang ay ngaray nuksay pi kum somret khlaw ni yo. Mo uba ujumi sa khlaw. But bon ki breu ki omba ngimju thong namar ba u ami hi. Nainadu samada asnem ngila persang nagaleng commission ban pun kha ban pun roy yo ni u judging thong. Ban ngila la hapo umsning hapo photkala Buat hani hapo thai hapo blok penuslang ladan kumba khat artli ki nursery lani ki jaka penmi kini yau ni u somr kla. Buat ko so pla kalong ba boras kata ngi nang mot kata ni somr kla u diuta u jat ni khong pai ba longgam ma kata kateng phareng. Ni ngi sulap sen ba mon honus na bal adab ngi nang sulap bu de ji sau u di bu jat bu do wei ba de u thamai. Bom dan chui chui ru dan ta hapo mengle. And there is no we have seen that the distribution of people like this is only there in mainland. So I was telling Dr. Pannaik, and I'm Dr. Pannaik, maybe only Labunde, we need to judge register for PPV FRA. Because the distribution is not known in the other states or Northeast. It's here. P. Komuniu Sommer Clown Young. Manta Gador Kapoi Praspa Hado Karaspa Skilo. Bon ki brio ki ong ba lembau somr klau ngila anpun jong skol ki kon. Ngila anpun biang ayeng asa. Dari hadu ban stang unius demon wan kampat dan kata ka nakaliang ka surkar ban pun seluruh ya kejing thung yong ni jing thung. Bat kumno ban kampan bahasa su ya kejing pun mi jong. Tikum kini gede ki nong gede ki gidong gede ki spat tun right jongi kum ka state namar kani ka PPV FRA ka sarkar India ka penmi namar beli banyada ya ka hok jong kinong rem mar kumang lai tho khana mantan kalong ba menshwa labun snem shwa hapor bagi India ka ya snok tilang bat kiwi giri kadon kata ka seng ka bagi ong ka UPOV ka Union for Protection of Varieties ka ba kila bon ki company private. Ki boong ba mdai man sya ay kinong rap bakin penon kamu sampai la jong. Dai ban thir nangi. Namar ki amu samai ji kinong rap omha. Mdai man sya ay kinong rap banyan dia para nong rap. Namar ki ong ba kata ka poi saka jing penpur ya ki sampai la se ki bambiang. Kaduna jing ni. Ka sarkar India ka ong ngim kwa ban pendu ya ka hok jagi nong rap bangin penmi lo jong sumbai bangin peran kam lo jong sumbai ba bangin dia lo jong sumbai para nong rap kasami ni ka aja ring di masuk tu kami ka ain kam dei na menta ka sarkar kam dei na menta jongi kam dei na menta gini ki ka kibiki kami ka ain ka dei na menta jong pi kami ka ain ka ya da ya pi bar kapun kubor ya pi ba pila ban thung lo jong sumbai we pila on pun roi lo jong sumbai but pila on dia lo jong sumbai ki don ki norep sigi wi istian ki bala pun mi lo jong sumbai ki la register but ki la ais ka kerteng ru but ki la dia pada la Ndai ka don kam pada kata bagi ong ba san mi mane kata ka das ka distinctiveness uniqueness and stability kata ka jing ba apa dai bahasa i ba shanme mane don kami kata ban test don kami kata ban pensakhi bu uniu sombai jong pi landai norep simet ne la mande da ka snong ne la mande da ka group compare ban penci sha ba uniu sombai u paka udai uta ujat ba pi kambu de chopi om de sombai u sombai ya somre kla ne to people like this udai mande uta ujat Tiya tu don kam ka ban test ban pensakhi da ki kiwi ki badak ICA